Ha ka sien ba nyngkong, u Myntri Khynnah, Union Minister of State ka Sorkar India, Dr. Ray Bhushan Chaudhary, uba khmih ïa ka skhim Jal Jeevan Mission jong ka Sorkar India, ha ka 22 tarik Nailar u la poi ha Mawkyrwat ban jngoh bad jurip ïa katto katne ki shnong ba la pyntrei ïa kane ka skhim JJM ha South West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi u Ray Bhushan u la leit sha shnong Phot Umtyngkoh, Phot Tangjem, Pynden Spar, Miyawaki Project, bad ha Mawten u la peit ïa ka top um jong ka Greater Mawkyrwat Water Supply Scheme bad ha kiwei ki jaka. La synran ïa u Dr. Ray Bhushan da ki ophisar na kane ka district. Hadien ka jingjurip la pynlong ka jingïalang ryngkat u Deputy Commissioner Bah B Mawlong bad ki ophisar na ki tnat bapher bapher kiba don ha kane ka district, kiba la ai ïa ki kaiphot halor ki jingpyntreikam ïa ki skhim ha kane ka district ba ka Meghalaya ka la ïoh na ka jingbei pisa ka Sorkar India. Haba kren ha ki lad pathai khubor, u Dr. Ray Bhushan Chaudhary u la pynpaw ka jingwan ïuh kjat ka jong u ha Mawkyrwat ka long kum shi bynta ban jngoh ïa ki kam pynroi na ki skhim ba la ai da ka Sorkar India ha baroh ki jylla bad ban ïohi da la ki jong ki khmat ïa ki jingpyntreikam ïa kine ki skhim pynroi paidbah. Ha kajuh ka por u la ong ruh ban ïohi bad ban ïanujor ïa ki jingpyntreikam na kawei ka district sha kawei pat bad ban pynkyndit bynriew ïa ki ban pyndep ïa ki skhim paidbah ha ka por kaba biang. Villages, sir. Eight villages. For eight to 12. वो मेघालय में डेवलपमेंट के different parameters में state का क्या कंडीशन है, at level of India के अदर स्टेट्स के कंपैरिजन में क्या डेवलपमेंट का लेवल है, इसको एसेस करने के लिए हम लोग आए। और हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी का एक विज़न है कि डोनियर स्टेट्स जो हैं, उनका डेवलपमेंट पर बहुत खास ध्यान है। और इसलिए ईच 15 डेज़ पर कोई ना कोई मिनिस्टर आते हैं यहाँ के डेवलपमेंटल वर्क को एसेस करने के लिए। और इसी कड़ी में हम आए हैं आज। और यहाँ के डिफरेंट जो प्रोजेक्ट्स, हमारे सेंट्रल स्पॉन्सर्ड जो स्कीम्स हैं, जो प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, उस प्रोजेक्ट्स को एसेस करने हम आए हैं कि यहाँ पर क्या डेवलपमेंट हो रहा है। और उसमें डिफरेंट पैरामीटर जैसे health and nutrition के लेवल पर, not only जल शक्ति के, क्योंकि एमओएस जल शक्ति हैं, तो जल शक्ति के लेवल पर ही नहीं, बल्कि other parameter, other ministry के लेवल पर भी क्या डेवलपमेंट का वर्क हो रहा है यहाँ, उसको हम लोग एसेस करते हैं और पीएमओ को सबमिट।